Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka jingrah kti ba phi jied ïa i Bah Khambor Kharsanti ban long kum u rangbah shnong. Khublei shibun. Ki nongshong shnong jong ka Mawngap Khlieh Shnong ki la pyndep ïa ka jingjied rangbah shnong ha surok ha khmat ka ophis jong u Lyngdoh ka Hima Mawphlang. Ha kane ka jingïalum paidbah, hadien ka jingïaid rally kaba naduh Mawngap Khlieh Shnong shaduh sha Mawphlang, ki nongshong shnong ki la pynbna ba ki la jied ïa u Bah Khambor Kharsanti kum u rangbah shnong ba thymmai jong ki. Ngi la buh shi kynta thik, ka la biang, ka la pura. Hynrei ha kaba ïadei bad na ka liang jong u Lyngdoh imat um treh ban ïakren sha phi khmat ki paidbah. Te nga sngewkwah ban ong ba kumne, ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïa jied noh hi ïa u rangbah shnong. Kumba ngi la shim ïa ka rai da ka rai u paidbah. Namar ba u imat une u Lyngdoh u khlem burom wat ïa phi ki paidbah ruh. Te ha kane ka por nga sngew ban ong beit ba ngin pynkut noh ïa kane ka jingïaid jong ngi, ha kaba ïadei bad kane ka jingïaid rally jong ngi ban pyrshah ïa u Lyngdoh. Te mynta ngin shim beit tang kawei ka rai ba ngin ïa jied noh hi ïa u rangbah shnong, khnang ba ka shnong ka jong ngi kan ïoh ïa kata ka jingshongsuk shongsan, kan lait na kano kano ka jingeh kaba ngi la mad mynta la lai snem. Ngi la shah ïeh khun swet lai snem. Ngi dap da ka jingjynjar, ngi dap da ka jingeh suda. Te mynta ha kane ka por hi nga sngew ban ong ba ngi kum ki paidbah ngi la dei ban jied noh hi ïa u rangbah shnong, khnang ba ka shnong ka thaw ka jong ngi kan im suk kan im saiñ, khnang ba ka jingïoh ka jingkut ha kaba ïadei bad kino kino ki department ruh kan sa ïoh sha ngi kum ki nongshong shnong jong ka Mawngap Khlieh Shnong. Te nga hangne nga shu aiti ha phi ki paidbah, ïano ba phin jied, ïano ba phin mon, ka shong ha phi, kam dei ha nga mo. Ngan aiti beit ha phi ïano phin jied ïa u rangbah shnong, bad ngin declare sngewbha beit ha kane ka sngi, ha kane ka por ba ngi la jied ïa u rangbah shnong. Te tang kata te ngan aiti beit ïa phi paidbah ïano phin jied, shong ka mon jong phi. Khambor Kharsanti. Khambor Kharsanti. To ngin pynei da ka jingrah kti ba phi jied ïa i Bah Khambor Kharsanti ban long kum u rangbah shnong. Khambor Kharsanti. Khublei shibun, mynta ngi la ïoh ban jied ïa u rangbah shnong. Khublei shibun ïa phi ki paidbah. Ki department kiba la lah ban ïadon lang bad ngi, ban ïada ïa ngi na kino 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 ki jingeh. Nga ai khublei ïa phi ruh, khublei shibun sir, khublei shibun ïa phi baroh ki madam, ïa baroh ïa ki jingdon jong phi, ki jingsyrdan jong phi. Nga ai khublei kaba kyrpang ruh sha phi ki paidbah, khublei shibun ba phi la shim ïa kata ka rai ban jied ïa i Bah Khambor Lang Kharsanti kum u rangbah shnong u jong ngi uba pura. Te ngin ïa thaw kti ngi bad ngin pynei ïa kata ka jingïatylli ka jong ngi ba ngi la jied ïa i Bah Khambor. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.